Kane kan dei ka sngi sah jingkynmaw ha ka jingim jong u nongrep ka shnong Lapangap, ba wat hapdeng ka jingduh jingkyrmen namar san bnai ki nongrep kim ïoh lad satia ban sumar sukher ïa u kba. Hynrei mynta ka sngi ki la ïoh ban leit ïuh kjat ha la ki jong ki pynthak kba bad ïoh lad ban ot ïa u kba. Kane ka dei kaei kaei ka kam bah ba phylla jong U Blei, la ong u Ma Deimonmi Lyngdoh, Waheh Shnong ka Lapangap, haba ïakren bad ki lad pathai khubor hadien ka jingot kba ha Pynthor Lapangap. U Ma Deimonmi Lyngdoh u la ai khublei kyrpang ïa ki ar sorkar ka Meghalaya Assam, ki ar district kumjuh ki pulit ka Meghalaya Assam, ka Elaka Shiliang Myntang, ka Synjuk Waheh Shnong Ri Jaintia, ki kynhun seng bhalang bapher bapher bad baroh kiba ïadon bynta ban ïarap ïa ki nongrep ka shnong Lapangap. Kaba nyngkong ngi ainguh ïa U Blei. Namar ba U Blei uba stad, U Blei uba pyni ïa ngi ka lad ka lynti ha kino kino ki bynta. Nga ïohi ba ka bor kaba khraw ka jong U Blei ki don ryngkat lem bad ngi kum ka shnong ka thaw. Na ka liang jong ngi kum ki nongshong shnong da kaba ym poi pyrkhat ha kane ka sngi, ka sngi kaba sah jingkynmaw ha ka jingim jong ngi kum u nongrep, ha kaba man la ka sngi ngi la duh jingkyrmen ba lano kata ka por ngin ïoh pat ïa kata kaei kaba ngi dei ban ïoh katkum ka jingthmu jong ngi kum ki nongrep. Hynrei kane ka sngi ka dei ka sngi kaba kyrpang eh ba ma ngi kum ki nongshong shnong ngi ïoh ïa ka lad ban leit ot ïa u kba ha kine ki lyngkha kba jong ngi. Katkum ka jingïohi jong nga ba naduh u bnai ba 6 bad haduh mynta u bnai, la kumba san bnai, ki nongrep jong ngi kim ju ïoh shuh tang ban leit peit ïa ki lyngkha kba ki jong ki. Hynrei mynta ka sngi ka dei ka sngi kaba ki nongrep ki jong ngi ki kyndit ban ïoh leit ïuh kjat ha la ki jong ki jaka rep. Te kane ka dei kaei kaei kaba U Blei u la ai kata ka jingkyrmen ïa ngi kum ki nongrep bad u ai ruh ka mynsiem kaba sngur na bynta jong ngi kum ki nongrep. Te ai ba kine kiei kiei baroh nga kyrmen skhem ba ha ka jingïalam ba stad jong U Blei, ba U Blei un nang ïai kyrkhu ïa ka shnong bad ïa kiwei kiwei pat ki nongkyrshan kiba ngam lah ban ñiew na ka por sha ka por. U Blei un dang kyrkhu ïa ka shnong ka thaw bad hi ruh kumjuh bad ïa ki nongkyrshan na ka por sha ka por. Nga ai khublei ïa ka government ha ka jingïalam jong i Honorable Chief Minister, Shri Conrad Sangma, bad kumjuh ruh i Deputy Chief Minister jong ngi, ba dei ruh i local MLA jong ngi, i Sniawbhalang Dhar, bad kumjuh ruh na ka liang ka Assam government ha ka jingïalam jong i Honorable Chief Minister Himanta Biswa Sarma. Nga ïohi ba da ka jingpynbeit ka jong ki bad kumjuh ruh ki ïohi ïa kane ka jingeh ka jong ngi bad ki wad ki lad ki lynti na ka bynta ban pynïoh ïa ka jingsuk ïa ngi kum ki nongshong shnong hangne. Nga buh ka jingkhublei na ka bynta ka district, ha baroh arliang ka district, kata dei Assam, Meghalaya. Naduh ki SP, ki DC, bad kumjuh ruh ki magistrate, khamtam kiba la ïa sah lang bad ngi sngi bad sngi na ka bynta ban pynjai jai lane ha kajuh ka por ban wad ki lad ki lynti na ka bynta ba long shngaiñ na ka bynta jong ngi kum ki nongshong shnong hangne. Te kaba saw nga ai khublei ïa ki police department ba ki la ai kane ka jingshakri na ka bynta jong ngi. Hooid, ngi tip ba ki ha kaba bun ki bynta ki shah thngan, ki shah synñia bad sngi na ka bynta ka jingshakri ïa ngi kum u nongshong shnong. Nga ïohi ba na ka liang ki police Assam ruh ki ai ka jingshakri ïa ngi kum mynne ka sngi. Bad na ki police Meghalaya jong ngi ruh ki ai ka jingshakri kaba khuid bad kaba kyrpang tam eh na ka bynta jong ngi kum ki nongshong shnong. Nga ai khublei ïa ka Synjuk Waheh Shnong ha ka jingïalam jong i President jong ka Synjuk Waheh Shnong jong ka West bad East Jaintia Hills, kiba la ïa kyrshan ïa ngi kum ki nongshong shnong na ka por sha ka por. Bad ruh ïa ka Joint Action Committee kiba la ïalam da u juh u President. Kumjuh ruh ki seng bhalang bapher bapher kiba ngim lah shuh ban ñiew kyrteng, ki seng bhalang kiba don hapoh ka Ri u Briew Hynñiewtrep, kiba ai ka jingkyrshan bad kiba ai kata ka jingsngewlem na ka por sha ka por. Bad haduh mynta ka sngi ruh ngi dang ïohi ba ki dang ïa don, kiba bun ki ïa don ryngkat lem bad ngi ha kane ka jaka ban ot kba. Te ngi buh ka jingai khublei kaba kyrpang eh. Bad kumjuh ruh ïa ka elaka, kaba dei ka elaka jong u elaka Shiliang Myntang, naduh u Doloi, ki EC jong ka elaka, bad ki waheh shnong bapher bapher kiba don hapoh ka elaka, ki ïashim bynta lang na ka por sha ka por, bad ki ai mynsiem na ka por sha por ïa ngi kum ka dorbar shnong. Bad kaba khatduh eh ka long ba nga ai khublei kyrpang eh na ka bynta ki nongshong shnong kiba na kiwei kiwei ki to, na kiwei kiwei pat ki shnong, kiba ngi kum ka dorbar shnong ngim ithuh lane ngim kynmaw ban khot ïa ki sha kane ka jingsngewlem. Hynrei da ka mynsiem kaba sngewlem ki kloi ban wan ai mynsiem ïa ngi, bad ha kajuh ka por ki kloi ban wan ban ïarap ïa ngi kum ka shnong ka thaw. Kaba khatduh ka long ba ruh nga ai khublei ïa ki media bapher bapher kiba ngam lah shuh ban ñiew, kiba na ka liang jong ki ruh na ka por sha ka por ki shah shitom miet la bad sngi, ki ïabeh na ki jaka kiba jngai jngai, bad ki ai mynsiem ïa ngi kum ki nongshong shnong na ka por sha ka por.